Kublai phi baro ku pe ig nan ku por se ku por kane kade ka khro na ba John Aslom re karkum bal po sai ran san social media ulong kumne ka politik klem ki principal kalong ka pop ka politik klem ka jing ijkai kalong ka ban nia ya ka jat ndeu ka politik klem ka jing kai kalong ka bayalam sya ka jing yap ka politik klem ka experience kalong ka matla ka politik klem ka jing start kalong ka ban yalam sya ka jing dom ka politik klem ka jing tip kalong kabayalam sya kadoba jong ka jing jot ka politik kabayalam kala kan penpoi penban ha kan nyamra ka jing do jing korban ka politik kabayaj klem ka jing snotho kan elam sya ka jing ja buram ka politik kabayaj da ka umsaw kan ja pater khong kan san ka politik klem kinong ilam kibe ijngai kan long kum ka tamasa surok ka politik kabatang kakten kalong kum hagi jikayo bat ka politik halas rok kan kut hagi jing larany kublai shibon